ha ka jingjia plohding kaba la jia ha ka miet jong ka 25 tarik Naiwieng 2025. Kawei ka longïing ka la hap ban mad ïa ka jingsngewsih bad mad ruh ïa ka jingduhnong kaba khraw hadien ba ki thylliej ding kiba shyrkhei ki la ïoh ban bam duh ïa ka ïing sah jong ki. Kane ka jingjia ka la jia ha ka shnong Nongjri ha Umsning. Katkum ka khubor ba la ïoh lum la ïathuh ba ka ding kaba shyrkhei ka la ïoh ban bam duh ïa ka ïing bad ka jingdon jingem jong kawei ka longïing kaba dei trai da i Kong Ïantibha Lamare bad u Bah Kobin Mawlong kaba la jia ruh ha ka por 11 shiteng ïa i mynmiet. La ïoh jingtip ruh ba ïa ka daw ba thikna ym pat lah ban tip satia, hynrei la suba ba ka jingpluh jong kane ka ïing ka lah ban dei namar ka jingthut bad kem ding na u batri jong u solar. Bad ha ka jingshai namar kane ka longïing kam pat don bording satia. Bad ha kane ka jingjia la antad ba ka jingduhnong ka la kot da ki phew lak tyngka. Shuh shuh tang mar ïa jia kane ka jingpluh ding, ki riew paidbah kiba la ïohi ïa ka ding ki la mareh ban ïarap ban pynlip ïa kane ka ding. Wat la ki bor pulit pynlip ding ki la pyrshang ban beh sha kane ka jaka, hynrei ki la poi tad haduh ba ka ding ka la dep ban bam duh ïa kane ka ïing bad ki jingdon jingem baroh.